Balai bau Jisu bonsin haba upan khia iki briew haba ule iki kamba uju ong iki briew ba kimdei ban iathuh hano ru ia kata ke ba ule. Balai bau Jisu udah sneng lene udah hukum iki briew bamdei ban iathuh yano inoru. Lajudan bakali ta ka jingkali hatu bau Jisu kwa aba ki briew kinum tip ya kai bule. Lene ban ai buram shau lene ban ai buram shau khpa jong u ye te kam ke bola le kam de kata ke bau Jisu ungkwa ba ki breu kim tip hanrei utrai hang ni u ong ba phim de ban iathuh hano ru ka dau ka long bau Jisu ungkwa ye ka jing ro jong ki breu hanrei ukwa ye ka jing ro ka jong khpa namar ba ki breu daladi hi kin thung sim ya u bat utip ya ka ni ru. Kalau don koi kapor ke bau Jisu ule iki kamba ke bola besar ke san hajar. Hadin beladep ta ke kamba u Jisu udah lej banri no ke ktin ke jong play ke iathuh ingi tapi pulih na uyanes kal nong ke banriu. Ke iathuh ingi ba habau Jisu ladep le ini ke kamba ke dekot ke bakat san riu kat san ke ong. Namar kata habau Jisu utip bakin sawan thung sim ya udah ke bor ulakan riak no pat sya uta ulum marwehi. Tading ta utip bagini ki breu kinwan ban thung sim ya u. Utrai Jisu umkwa ia kata ke jing thung sim da ki breu umkwa ia kata ka buram na ki breu namar utip ba ki breu ki long ki bakela kli tedong tadeng ta lada menta ki ro utip bahadin kin long ki ba persya yu namar ki di ju ki breu ki barwai hozana ba ki di ju ru ki breu ki ba ong sa nar phna tadeng ta ba Jisu umkwa ia ka buram na ki breu reu kwa tangi ka wei ka buram na ukpa but ia kata ka approval na ukpa om na ki breu ken. Tadeng ta fin kan mau ia kene ka wei ba mangikum ki breu ru habangi syakri ya utrai wat kwa ia ka jingro na ki breu namar ki breu menta kila aban yaro stang sipang kila aban tro sipang kila aban i ya pi sipang kila aban klong mar ka jinglong ju ki breu ka long kum ta tadeng ta ngim don kam ban wat ia ka jingro na ki breu henrei ga ka ba pipile to wat kenya ka jing ro na utrai usngo bhana mi ka ta utrai wi ro na mi ka jing im ka jong pi tadeng ta ka tin ka jong blai ka ong Galatia iwe ka khot ka bishipor ka ong hatu yeno pi bho yo breu ne pi bho yo blai le ne pi wat ne ban pen sngo bha ya ki breu lada pi dang pen sngo bha ya ki breu phim shim la long ken ki shakri u Chris kamut ladang idang wat i ban pen sngo bha ya ki breu da le ru nginom la ban long ki shakri ki jong u Jesus Christ. Tadeng ta pi bot yu trai oi ki breu kin long persya ya pi henrei nga kwa badong ya pi wat ju shep tieng ya kata namar ki breu la da ki la kran ben ya pi menta la ki isi ya pi ki shun ya pi menta hadin kin sa ya pi henrei ga ma long la da ki ro menta ya pi yo ba hadin pat kin ben ya pi but kum ba kalong yu Jisu da lele rum kwa ka jing ro ji ki breu shi bon sien wa bu pen khia wang bai wat nom iathuh ino ru yo ba ki breu ki ro yo ba ki breu ki shwan bot yo tang man yo i ki jingker khu tang man shu ban yo i ki ta ki kamba ka jing ka jongki ande ban thung sim yo Jisu da lele ru kwa ba ki breu kin thung sim yo ane ba ki breu kin tiu yo kwa ya ka jing tiu na ukpa bo kwa tang ni ka bai bo nyo ka jing ro na ukpa tadeng ta kan mau ki ka jingja tin ka jong play ba ka ta ka long ba ki breu ki jukala Bagata ke jingkala ju ki breu kalong ba pinda puli kalau nong ka ba arupra ka kam ki apostol fin lap ba fin shem hang tu ba kalau don kata ke jing tung khu ling ka jing pat ling ka jong u Paul ba mut ban le charom kalau don kata ka er ka ba jor kala ngiat ia kata ka ling kala tung khu ia ki mau ba ka da prapum but haba kala pat ling kila ya kumnor ki asdien na kata ki lentang kita ki sapit sapai ki bala pra na kata ka ling but kumta ki ya jingi ba kila poi sya kata dolun nong melita andala poi hang ta kita kin nong snong jong kata ka dolun nong kilas ngusun namar bajur slap ba namar balakriat tadeng ta ki rap ya upol ba kata ki weide ki bala im na kata ka jing pat lieng teo anda kila ya rap kum ta kilas ngusun ya kata ka jinglong kata ka jing kriat jong kita ki breu kum pol ba kita ki nong bot kita ki don lang kata ka lieng bat kum ta kila ya rap ba habakum kata ka por ho kila pen me kata ka ding bandala pen me eta ka ding sen umi na kata ka ding ba uda kalanye ka kti ke jong Paul ba ka ba smutenat hangta ba Paul uda kan terno yo tau besen ba uda ha ba kata ka ding ba utau besen uda ingkong no ba ki breu ba ki da pet hangta ki ong ani uni si syate ula dei unong peniap breu ba syirkai
ulah deu nong kam sniu uba syirkai na ka syirkai hoi ulah im na ka la im na ka ta ka jingap jelap an rei pleng ublei shimla i no ya ban im kumta ulah pha du ne ubsen ban po ya ban yap no namar udei shisha unong kam sniu uba syirkai imat ka jing perkat breu ka long kumta kila kren ben yu pol kila nyo ben ya uru haba kila i bo tau sen usno aga kti ke jong pol bat kum ki nong snong kila i ba haba kum tau sen la dau po yo breu ki tip hau tau jat sen ulong be syirkai do kata-kata ba ka bi jong tau sen kan penyap hang ta hai yo tau breu bo tau sen upo bat haba kila pet yu pol kila khmi lenti kila pet bi kliau yu ong ni ta sa sipang la siap ula at ba hang taun kelon hi kram ba kila mudur be kum ta kila nyau ben yu pol haba ki pet yu ba haba po tau sen kam tam mereka bagi nang ang tagi pet kila pet shisha yu bat kila ya khmi lenti bun kelon un siap un at mereka klam ja kum ta ti kum ta pat haba kam ja kano ka klam ja ke gi basni po klam yap hang ta ki breu kila kala jingmut hang ta pat kyong ani uni ti iman dei nong kam sniu iman ula dei blai tadeng ta ko awan ong ifi ki breu hi ki kala ya kata ka perception dan kata ka jingyu i ke jongki yau breu le simenta pi bot utra ki kren ben nya pi bot utra ki la ban yo ben nya pi henrei lada pi kan terno ya ka bakum kita warai ba katakan sno api upola bu senyu sno kan terno agading tading ta warai ba ki breu ki kren ben nya pi pin mong no aga donot lane pin sngo rem no ai kata henrei kan terno ai ka bakum kata ya kan no ka jingmong ka jingdet ka ba don ka jingim ka jong pi dan ki breu la kren ben ki bala pin mong ya pi lane ki bala nyo ben ya pi ne pi sha ya kita gi ai baro halaga sngi henrei ka kwa ban ong ya pi wat nom bat ya ka bakum kita kan terno ya kata ha ka ding ka ba kren bala da pidon ka jing pen slek ka jong blai ka jing pen slek ka balong ka ding ka jong blai ka da thang no ye ka tagi bor jong ka jing dom baro ba nganget menta fin sha kren ben re how try ho hoi pin yo ye ka jing ro ba nganget ki briu da ki ki so ka jing im ka jong pi nga kwa ba dong ye pi kin ya ro ye pi kan menta le si kim pat ai ka jing im ka jong pi le si ki ong pi be shong shit niam ne ke ong ye pi ba pi la sha lam bakla ne ki la ban ong ye pi la rung le se ksui trang ba pi namar ba pila but yu jisu henre ko abanong ye pi warai ba ko kata kan penrem ye pi ke namar ki breu kin sakla hadien ki breu kin wan shapi ba kin non kam ye pi kin non kam ye ke jing duai kin non kam ke jing slok na pi tadeng ta kumba kalong kini ki breu po aga ne ke dol nong melita ki kelai ke jing long ke jongki ke kompet ke jongki upol bat nganget kan kelaru kata kar kompet ke jongki ya pi kan takada wat nom ngorem ye ke ka ba pia lang ba menta wa judo men siem ada ki khot ye pi da no ka kerteng digi sin ye pi kumno digi ben ye pi kumno wat ju sngo ye kata wat ai ba ki breu oi ba kata ke jingkren ki jaro ki breu kan pen khlo ye pi ne ke jingkren ben ki breu kan pen do men siem ye pi ne kan pen sngo si pen thang ye pi ai ba ke jing em ke jong pi kan long tang ka we ba ke jing em ke jong pi kan long ke jing em ka ba yo jing ro nau trai tadeng tangin ya dwai kan ke sngi ke ba menta bat nganget bu trai u yaro ye pi ha ba pi long ki ba chlor ken ki jong u tanang ya na kabor na jinget pen sungu bahabi yala di hau trai om ha ki breu namar phim dei ki shakri jong ki breu pi dei ki shakri ki jong Jesus Christ kan tadeng tangin ya dwai kan ke sngi ke ba mentabu trai nang ai bor shu ye pi ba pinang la ban ya ba ki breu ki kren ben ya pi ba ki breu ki nyo ben ya pi wat ju ngap ikum kata im bet tang ka wei ba pi pin yo bi ke jingero nau trai ting ya dwai ni ka por ka menta try ni ka por ngadap da ka jing sungu ba kra ya me bang yo ban ya kren man ki khon ki jame try ho ba ki shakri ya me kinom khmi lanti ya ka buram na ki breu and ray try ba kin yo ko na di ka jingero kin khmi lanti tang ka ne kin yo ka jingero no try na ma ka sngi ko try ka banging ni shem ka tin ka jame ka ong ba me ko try men ro da ka ba ma ong bha me u shakri u ba bha try to ai ba kan long ka ta ko kan rat ka jing ang not ka jongi ya ke baro ka mangingile ngin yo ye jingiro tang na me bat tang na me ko try adwai men kar khuni ki khon ki jama ki ai la pe ki jing e ki jingile jo ke jingim hapedeng ke jing ka adum hapedeng ko try gul o ko kunat bo wan tap ye ke jingim ke jongki try ha ba ki shakri me ko kunat try ai ba kinom long ki breu ko try ke ba khmi lanti ye ke jingiro na ki breu kumba me try mem khmi lanti ke jingiro na ki breu hen rei tang nau try pa tang nau pa to ai ba mangiru ngin long kita ken ki bi shakri ban yo e ke jingiro tang na me ken ko jisu ngasngo me ko try men penchai bor ki breu ki jama ko try haga kerteng ke jong Jesus Christ nong pen em ngidwai ngi aingu amen bat amen hallelujah try nong penchai bor ya fi
ai ba ke ba phile to le ke nagamanta ka buram ke jong try amen try unia ro ya phi try un snu comment but le ke baro ben pen snu ba ba you try try ka khui fi khum le shibon ngin sei ka do pat amen